Naka jingmi ki jing ujor hakabe day but karukam I labor clearance certificate ka Khasi Hills Autonomous District Council KCDC Nongtrei bar Jylla kalapin long yau ba Winston Tony Lingdo executive member in charge street ban I ki jing pensyai halor kani. Haba pensyai syakilat pathai kubor hakan no pai sngi jong ka arpau tarik nailar araja arpusan uba Tony ulaong baya ka labor clearance certificate ka bala pentrei kam da ka district council na do ka isi ka barim ka long ban te la kam yaki Nongtrei Kiba wan na bar bat ban yo kam hakani ka Jylla. Nolor kata ulaong ru bagi badai pet yakane haka isi ka barim kila shim yaki kerteng jong ki brio bat ban ai yak receipt haka bakila dan ru ki Nongtrei ki ban bar kila la ban yo yaka labor permit jong ki shwa bakin rung syakani ka Jylla lingba ka online da ka bapen pau bayaman tapan na kalyang ka council kala shim yaka sin jam baki Nongtrei ki ban bar kin hap ban wan hi syakani ka Jylla ban yo yakani ka certificate hadin bala dep kmi banya shwa yaki kot ki sla ki bakentup nadu ka Aadhaar card ka Epic card ka PAN card bat kum juru ya ka police verification ban pentikna bagi de ginong song snong bapura kari lem kumta kinom yo satya Saiwe jing pensyai ha ka bidai bat ka labor clearance certificate ke ba ngiyo ka jing ujor kini kindiat sngi kani ka labor clearance certificate haba ni wat jing tip nang ni na po office kadai ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shimti ba titos khain di lingba ka jing patha ka tu ka isi ka longba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha ka bidai bat ban ai ki certificate kini Nongtrei ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka Shillong Mail bangin yo ban te lakam ya ki Nongtrei ki bon na bar khamtam ha ka bidai bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki banabar jong ka Jylla ka jongi ki yo kam hangni po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi ka jing ujor ka bomi mena kini ki kinjat sngi ka long ba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga syukwa ban pensyai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka batmai ka kren syai ka dai bai tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki trai muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ka trade license like no tang ye ki companies ki bahe ki try muluk ki mla ban trade ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki berim ki la shim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki baper ki don kini ki labors ki ba namar kumba fintip ka don arban ta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki Nongtrei ki ba nabar Warla ki syong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru lengba ka online ki lala ban yo e ka labor permit ke jong ki shwa bakin rung ki briu hang ni apo kani ka Jylla ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pde ka wei sibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki Nongtrei ki ha ban one physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki one hang ni apo ka Jylla ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site Syakinu ki jaka bakini ki labors ki don. But hadin bangilap bakini ki labors ki degi bawan nabar. Ngipan ya ki kot kisla ki bolong valid. Kum ki Epic card, ki PAN card, ki Aadhaar card, bat ka police verification ru. Kani ka pensisya yang iba udai unong song snong ba pura jong kari India hai borok kawai. Ti katahi kadai kawai na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ni pha hakabe dai bat kini ki bapet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki Nongtrei ki bon nabar kimdon ki kot kisla ki Biang ni kentu lani ni pha ki contractors ki bon yalam ki shani se ka Jylla ka jongi ban pen phai no ki ki jaka ka ba ki wan henrei hadu menta hakabe dai bat ka labor clearance certificate kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka ba ngayo na po Jiba resort hangte ha po sora uni utrai jong kini ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai both skill and unskilled laborers ti na kini ki Nongtrei jong u ki balai pulai ngot ula ai ngi ka certificate ba kini ki Nongtrei ki sa hapo ka jaka ka ba ki trai kemut kani ka dei ka pensisya ba ka dei ka residential certificate jong kini ki Nongtrei hadin bengiyo ini ka list ki pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka bat ki pani ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki Biang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila i hapo ki lat pakai kubor beper ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka pensisya
ye ka jingdon jong tu briu hakani ke jaka ka ba uni utrai upani ka tu ka labor certificate ti shiban tang ila te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka thauru ka tip ba uni Nongtrei udon ha ka particular site nani ha kanu kanu jaka ka ba utrei lada ka district council dakam le ye kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu kanu jingte lakam uni labor upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka Jylla ba udon chakanu kanu jaka udon betip rai kani ka jingle ka jongi ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint ha ei uni Nongtrei ubawan nabar udon udai sisane em uta unong song snong ubolong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapa ni ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin sa ai ka tu ka certificate rei lada umdon ki kot kisla ni pen phai biang ya uni ubriu buan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jingkentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba kinu ki contractors ki bonra e ki laborers nabar bakin sobha ban ai ni de ka city po district council bakini ki laborers ki baki ki dan kenang bangingin yo ban ai ki ka labor clearance certificate Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.